Kipudiang subhaya pibaro kiparalog kiparajor sasisin. Hakan eka video nginya keren. Sasya pangkawai kaman. Sasya pangkawai ka jingkeli. Kata kalong. Hatu ka jingmi jong ka parti VPP kadai ka jingkermen ya ka jat benriu. Henyu trep henyu skum. Paralog parajor. Para khasib para khara. Para jat benriu henyu trep henyu skum. Nakaneka channel jongi. Yemdon bentah bat kano ka politikar parti. Henrei iwan rakyat hi iya kajing sisya. Ngin yaro. Ladaki don hakanurim. Bangi day ban yaro. Ngin keno. Ladaki le yaka ka bangi haban keno. Ngin penkesan. Ladaki le yaka ka baki le haka bangi haban penkesan. Ban in penrem. Ladaki le yaka ka bangi hab ban penrem. Klem da ya syak liang yanu. Klem da bes bagi day ki bat kidon hakanu ka political party. Henrei nakanika channel katbala ngin persiang ban keren baik ya kajing sisya. Kumbangila ai hakat tupik kabasak mat. Banginya keren ya kanika mat. Kata kalong. Hatu kajing mi jong ka party VPP kadai kajing kermen ya kajing benriu new trip newskum mentah ini pai kendiat kai kajing yap her hapdeng ka party VPP bat ki weipat ki party kajing yap her ka banongkong hapdeng ka party VPP bat ki weipat ki party kalong hakapor election ki wei ki party ki penbej ya ki padba Pikwa ka tang ban job election ki kloy ban le ya ka ba upat ba usngau tenan na kam ta ki bas tenan ban dikiat ki ai da kakian na kam ta ki kon samla ki bas ngau tenan ban le piknik ban le ya kairi ban le keleng ban bam khana bat kum ta ter ki penle ya kata kakam bat hakapor election ki pelong kum kata masa kaba tang ban pensung tenat ya upat ba kenang bakin yo ya kabut bakordor ajongki henrei adangi pai pat sekalian ka party VPP hakapor election ki pensiai ya upat ba kimteng ban keren ya kajing sisya habang apa ya ki nong ya election naka party VPP ngayo baki keren ya kajing sisya imat kidon kawai katong bat kata kalong balada kajing sisya ka penrem haka election yaki lani ada kajing sisya ka pendolat yaki bakin yo ban ikmat ya upat ba sya assembly ai kanjia kumta henrei ada pai giwei pat ki candidate ki kuat ban job ya ka election at all cost kamut baki kuat ban job ba ya ka election da kano kalan tiru ki kloy ban pen be ya ki ba ki kloy ban pen bam da kapisa ki kloy ban la da kano kalan ti kenang ban job election henrei ada ngi pai ka party VPP pan ka yat ba ka keren ba ya ka sisya don teng habaki kan bas election kim siap ting ban keren ya ki kentin ki bala ban penmong wat ya upat baru ada kitip bakata ka kenten kadai kabasisya kamat kabaar kabaka party VPP ka compare na kiwai ki party kalong kiwai ki party ki ai pisa sa ki padba ki baya ka jing step naman ta ka election but ki say kat badon nalaka pelala jong ban perlu dah ka por election wat bat ban beja ki padbaro da ka pisa henrei ka party VPP kayo donation nakipat ba kakrong nakipat ba kapendon kam yang kata kapisa hau kajing pelut hakapor election kanai kadai kajing yap her kabaar kaba ka party VPP
ka khamya pher na ki wei ki politika party hakajela kumta habang iyo iya kinai ki ei ka jingkeli ka bami ka deka teka mat ka bangalara hakabas dang katagalong hatu ka jingmi jong ka party PPP ka daimo ka jingkermen ya ka jaj benriu henyo trep henyo skum kamdei ka benta ka jonga ban ong hoi lani em henrei nga ya kan ka jingkeli hakarai ka jong pi ki pajba kumta pen pau ya jing perkhat jong pi kumno pi perkhat halor kan ka jingkeli pat wat klet ban comments hapo jong kan ka video